Katba kawai ni ki district dangi khun mante lakam ya ka jingnang kiu ki bayo covid henrai ka south west ka sales mokorwan henne ka si ki lapan na bala khu phar nau te khunyang jingpang hadien bo wei ne ki samla boyo ningkong e yau te virus ulakoi te urang ba badang lai phunyus nam karta u batrei kum sipai ha gujarat ulami no henne ka si na corona care center mokorwan ha ka ba ka dc ka south west ka sales district ka kong ailalu rengkat u district surveillance officer dr wl nari kilawan ban ai kitbok yu da ka bayro yu te rong ba bula bot perking ki kendon belabu tat hadu bon dokoj na kalyang ka dc kala IT ru ya kasonot ban pen i bo lokoj pura nau te virus kuman supen kan mau hang niu te rangba ulawan saka desik ha kasantrik nalar bat dei ha kapratrik ula sa no ha corona center hadien balalap bo dandak jingsitom bat nadu katai kapor hi ula sa bet hang tei tat hadu bon dokoj pura Khasi tingkat bari district surveillance officer bat iba last born pila nonglang lai punyos nam karata iba day i first covid patient jong ka district southwest Khasi jongi tingi sungut tenat menta Khasi banten bena ba ila recover na ila kwet na kani jimpang badminton ru ila yo ben ay ka discharge certificate ye te I kumban shupen kenmau iba last born pila nonglang ila poi ka district ha ka santarik ha ka pratarik one support corona care center nama iut jingsitom katu kani ila test ye ila long positive tinado kata kapor idon be hang hapo corona care center hakaba ila yo eka jingsumar hakaba higini smiru ila yo eka jingko jingkhya tingi don minta kasmi kum kadak ban pental ba ila long I fully recovered ila le eka mandatory test ye hadien ka khatsau smi ba khatsan smi ka kam di protocol ba habaro atbi kita ki RT-PCR test kala pau negative timinta kasmi ka deka smi ka khatpra na do test tingi smi tana hadu kata-kata bani ai kuble bani ai ngor yu blay be la yu abiang kamet ka khot ka khia bat ni la ban declare I kum I negative but ila long fully recovered from covid-19 ute urang ba habakren bekilat pthai khobor lai thu ba nadu bulawan sa corona care center umsyam ladon shu kanu ka jingso kta hakamet namar layo e ka jingsumar hangtu nakalyang jungu udon ru ban ong bat penchlori kipai ba balada ki yo ya kani ka jingpang ru kimdei ban tieng khamtam habaki klain kamet kaphat kidei ban penskamil dia bat kidei ban penlong klan yaladi haka jingmut jingperkhan dengan ngawan aku Gujarat ngatri kumu Indian Army and then kawai ngaku aban ong ba ladeng yo kani jingpang tengi haban syong ele ban syong khop hieng syong quarantine ladang ele ban syong khop hieng kia na kiwei khnang ba kanom saphriang kiwei pat itu sikana ki jingpang kam sa jam hi ngalong kam sa jam kan ngin sa yo ki jingkot ki jingkia ngin ele ban kia na kiwei itu ba kanom saphriang ya kiwei pat try kan rat ya bola yalam nanti nga kini skin por boleh no ka kerteng janga de last born kila nonglang de nagas nong kenden borma de ngalapoi hane po district aga santarik jongune punai de ndang ngalapoi hane ngala wan nangne de ngala nangne ngali phai ger singing aga jutarik de ngadan jing sidom pat aga met lihat aga pratrik dan pratrik ngalapoi yang senesa corona care center dan ila tes la yang anang ne te la ayo long dan pat hane gi semua ndang la poi hane la ayo dawai ki itu nadu bang poi hane ngam sem dan su kana ke jing so kata agamet kapat nama ngala ayo jing semua le te masu gua ban ong diat itu lada iyo ya kana gi jing pang ru ngim dei banting khamtam habang isya ni klain gamet kapat ngim dei banting they ban long strong they ban you and then kabaning kong im they ban bu ak jengmut jeng perkat ba bangala yo kata ke jengpang ndai ni they ban pen scam mila jong ni they ban pen long strong ak jengmut jeng perkat ni le ban bam ban im they ban bu ak men sim ba o bangala pang ngamla shu ban you ndai ngin pen sngo ya kata ndai ngin le ban bam ban ngin patiaw ya kata ke jengpang te ngine ban bam bat khamtam bandi saat shibun shed kas ing itu di shibun kuntu bam na ki jhor ki e ba khamtan te gamet kan sa jem hi te ngasu ban ai nguro ya tiba dai pej hang ne hospital doktor ki nurse ki bala sumai nga nadu pangawan ki bala yarap nga
Kila penbiang yang ngaji ai ba kai kijing don kam janga hane jahka nadu bangawan hadu mentah singi bangan mi nang ne ngai kublai ro kumju inong penia dengan distrik indu ki bala le stom namta janga bala penbiang lut nadu kabam ke ai hadu ba nadu ka singi baningkong bat hadu ka bamenta kublai